Ka kynhun jong ki nongrep ka Hill Farmers Union Umling Block mynta ka sngi ka 16 tarik u Nailar ka la leit ban ïakynduh ïa ki nongrep jong ka shnong Umladoh, Ri Bhoi District ban ai mynsiem ïa ki ha ryngkat ki tynrai dieng soh ban aiti sha ki nongrep jong ka shnong Umladoh. Ha katei ka sngi la leit ban sakhi lang da u Bah Alphonbert Kharsyntiew, General Secretary na Seng Kmie, ha ka jingïadon ryngkat u samla Savington Makri, President ka Hill Farmers Union Umling Block lem bad kiwei. Ka jingleit ki nongïalam ka Hill Farmers Union sha katei ka shnong ka long hadien ka jingïohi ha ki khubor halor ka jingshah pynjulor ïa ki jingthung jingtep jong ki nongrep ha ki nongtrei jong ka KHADC. Bad katei ka jingleit jong ki sha katei ka shnong kam dei ba ki pynrem ïano ïano, hynrei ka dei beit ban kyrshan bad ban ai mynsiem para nongrep ba kim dei ban duh jingkyrmen bad ban nang bteng ïa ki kam rep jong ki. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka Hill Farmers Union, hadien ba ngi ïohi lyngba ki lad pathai khubor bad ki video khih kiba bun, ngi ïa sakhi lang ïa ka jingshah pynjulor ka jong ki nongrep ha kane ka shnong Umladoh, ha ka jingshah pom noh ki mar rep ki jong ki. Te hadien na ka liang jong ka Hill Farmers Union, hadien ba la ïoh ïa ka ban pyrkhat kam, ngi sngewdei ban ai mynsiem ïa kine ki para nongrep kiba ïakynduh ïa kane ka jingeh ha kane ka shnong. Ngi ïohi mynne ngi wan peit ïa katu ka jaka kaba ki rep, ki la shah pom lut ki dieng kwai, ki dieng soh, bad khamtam kaba i pang met eh ka dei ïa kitu ki dieng kwai kiba la sara. Te kum ki nongrep ngi sngewthuh bha ba haba shah pynjulor ki mar rep haduh katno ngi pang met. Te dei namar kata ka daw mynta ka sngi da kawei ka mynsiem, da ka jingïanoh donation jong para nongrep 10 tyngka, 20 tyngka, ngi la ïoh ïa ka ban noh synñiang lyngba kine ki dieng kwai, ki dieng soh kiba ngi wan ai mynsiem ïa ki nongrep hangne hapoh Umladoh mynta ka sngi. Kumba ki kmie tymmen, kumba i mei i pa ki ju hikai ïa ngi ba lada pom uwei u dieng ngi dei ban thung 10 tylli. Te dei namar kata ka daw mynta ka sngi ngi wan ïa ka ban wanrah ïa kine ki dieng kum ka jingmutdur ba ngi ïohi ïa kawei ka khlaw. Te hooid ngi sngewthuh ba ka dei ka jingshah pynjulor ha ki bor jong kiba dei peit. Te hynrei na ka liang jong ka Hill Farmers Union ngi sngewkmen haduh katta katta ba ngi ïohi ïa ki nongrep ha kane ka shnong ki dang khlaiñ ha ka rep ka riang. Bun sien ngi ju sngewsih lada ki nongrep ki kyrïah na ka rep. Hynrei ngi ïohi ïa kane ka shnong ba ka don shisha ïa kata ka mynsiem ba kin rep namar ba ka khyndew shane ka dei kaba dang seisoh. Ngi ïohi ruh ïa ka khubor ba na ka por sha ka por ka sorkar ka ju kren ba ka Ri Bhoi ka dei kata ka aspire district, lane kata ka district kaba ai mynsiem ha ka rep ka riang ïa kiwei pat ki district. Te dei namar kata ka daw ngi kwah ïa ka ban rah ïa kane ka khubor ba ki nongrep hangne ki la sngewsih, ki nongrep hangne ki la duh mynsiem. Te hynrei ngi sngewkmen ba mynta ka sngi ngi ïoh ïa ka ban wan ai mynsiem ïa ki. Hooid, haba ngi peit ngi phai sha ka liang jong ka aiñ, ngim tip la kine kiba wan pom, ki briew jong ka KHADC kiba wan pom ïa kine ki mar rep, ki wan pynjulor ïa ki mar rep, hato ki la ïoh ne em ïa ka environmental clearance kaba ki dei ban ïoh shuwa ban pom ïa ki dieng. Te nga ngam kwah ban buh ïa kane ka khubor ba ka sorkar ka ju pynshlur wat da ïa ka jaka jong ngi kaba ngi don ïa ki dieng shuwa ba ngin shna ïing, ngi hap ban ïoh ïa kane ka environmental clearance ba ngin ban pynthikna ba na kaei ka daw pom ïa ki dieng. Te ngi phah ïa kane ka khubor ba na ka liang jong ka KHADC ngi sngewthuh kane ka shnong, ka jaka kaba ki rep ka dei kaba rit. Hynrei ngi sngew ban ong ba ngi phah ïa kane ka khubor ba lada ki shnong kiba don ïa ka community land ki ai lad ïa ki nongshong shnong ban rep ha ka jaka shnong da kaba ki hap ban pyndap ïa ka form, da kaba ki hap ban bud ïa ka procedure jong ka shnong ba kin ïoh ban rep ha ki jaka shnong. Hynrei kita ki nongrep kiba rep ha ki jaka shnong kim lah ban die lane ban kam trai ïa kine ki jaka ki bym dei trai ki jong ki. Te ngi rah ruh ïa kane ka khubor ban pynsngew sha ka KHADC ba kane ka shnong ka don hapud sawdong jong ka KHADC kaba ngi sngewthuh haba ngi ïakren, bad ki don ki jaka ruh kaba ki dang hap ban ïa pynbeit. Te na kata ka daw nga sngew ban ong ba lada ka KHADC ka ailad ïa ki nongrep ban rep ha kine ki jaka, kan long ka jingkyrkhu ban kyrshan ïa ka ïing ka sem, ïa ki khun ki kti ki jong ki, ba hapdeng kane ka pyrthei kaba kyrduh kam, lehse lyngba ka kam rep ka dei kawei kaba lah ban ai kam ai jam ïa ki khun jong ki nongrep. Te na ka liang jong ka Hills Farmers Union, ngi wan hangne da kawei ka jingthmu ban ai mynsiem ïa ki para nongrep ki jong ngi, bad ngi da sngewkmen haduh katta katta ban ïohi ïa ki nongrep ba haba ki rep, kam dei kumba ki rep tang ïa lade, hynrei ki bsa bam ïa ka ri, ïa ka pyrthei hi baroh kawei.